Kublai pi barok ki parlok ki bapet ya ka dorbin ka ba wan pi na ko sing sejan chakwai pat nga shu sngo ban ong kum ni ngila ya kat totally ki episode nga don ban ong kum ni ba ka jing plut por ka jong pi ti khat san minute la ni shi pho minute hang si sejan nga nget in long ji man toy ba kraw ha ba la da ja pa pi yo e ka jing man toyวันนมหุ้นตะวันเซตอะไรดีประชังมันจะถูกขนาดอะไรมีพลักให้จังพี่วันนี้เพียงสุภาพพี่ใส่เสียนพาสตอร์ในโปรแกรมดอร์บินนี่ดังดันหักซีรีส์กับสาวบัดมันตางี้ละปอยหักเซสชั่นกับสาวบัดหักนี่กับเซสชั่นกับสาวเงี้ยปุลีเงี้ยประชังมันพุสันเงี้ยสงับประชาชกอร์อยู่กับไอ้ใบพาสตอร์อีดันมันยารับอย่างงี้ya kene ka lenong ka balai phon riu trong ka kitab Genesis but nga karpat ipi pastor kumba ngi ju penya ya kene ka session na ka way ka session choi pat ba pinyarap yangi pan yalam jengmut yangi na do kot kot ka min kong ter so pastor yalam lem man sedang min na sedang ni ka lai phon riu Kulishibun ba ridan na kamta jong ki kentin lamprang ki jong pi ke bai dei ba ni ka lenong ka balai phon riu ti pi ki ba pet lu ngange kani ka lenong kam dei ki ba phin ya song tanat ki ban puli kum long ba ridan mentan ba ki dan ki kertang ki kerteng uta pangkha ta uta pangkha kita ti rei kamlong pa de ka basap ei ladang ya puli ia kan ikal nong ko boleh penriu lakin dan mana ki kerteng lu Henry ka don la ka jong ka jing internet ka jong ka na marah kan ikal nong ko boleh penriu what ya ka rekomponan kam kini ki khun ki jong isu kan dan ar sin na nilai sin ka ban ti long ngimla ban sngu thu lut balai baki mi komta ka syong pade kumnu kani ka rekombu kentin ni katuj tidak kebakumta kanyarap ngangit ye phi ki bapuli yaisha bangi sngap ayung ya keren kanang bakanyarap ye phi namar bakadei betka rokombu ki kerteng ki bahir pateng nau isu ngangit kanum long hi ka basap ai ya kaban ya ngamut banong hi ka kanum long ka basap ai tetapi penca skor tu ni pechwa ya kita dekat ibai hadu kendai ibai hadu san tu tapi kentin ko makidan hakani ka kotba ki ongkum ni bat kini kilong ki jingher pateng jong iso ukenja edom iso ulashim yela ki tengah neki khun kentai ki kenja kanan ka ada ka khun elon ukenja hit bat ka a holi bama ka khun ka ana ka khun usibion ukenja hib bat ka bashimat ka khun ismael ka para unibayot bat ka ada kalakhayu Elifas hau iso bat ka bashimat kalakhayu Reuel bat ka aho libama kalakhayu Jeush bat ya u Jaalam bat ya Kora kini kilong ki khun charang ki jong iso ya kiba lakha hau hakari kanan tanginya pe choi kini ki santli ki dekat kiba kumba kilong ni to kabaning kong hi la kedau ya ke kerteng jong isu bala penbut da ke kentin u kenja edom Henry na ki lenong ki basyakman kumbang ya puli ha kanika lenong ke parpusan ha ke jing sisa kat kum ka jing don hi na ka tu lenong parpusan ka kerteng edom kadai ke kerteng sin ke jong u isu Tilong namar bakani i kumbala bu jing tho haki snem ki bakham hadi ni mat bun pateng te ya kata i kumbakila kila ringko no da kumui pede kar kom sung thu te namar ba ke idom kala kalalong no kum ka wei naka jat benriu te imat ladangi phai na kata kaliang te kani ke jing ong ni u iso u kenja idom kayamir sita tin rengin num dei pat dia ban klet ya ka ke bang la ngidang si ong mentan bakalenok bar pusan kai thu ingi ba edom ka de ka kerteng sin ya u iso nomor ba ulong ubriu bomla ban am
Pikan mau tu kejing ai serwa. Ke bau Jacob u siat. Ti hang tu I ya tu ka katu kejing ka serwa kadang long sau tu isu kwa ngomot isu kwa ban gitu. Ti de halo jang tu ki la jer long la sin kerteng no yu dau dia dam. Ti dapoi ke tu ka dekat ka baar bat ka balai pat de hang ni la kedau ya kini ki tengah ki jong isu. Ki bala dang ye nujor bat ka lenong ka bar pusan. Ha ka balai thu ye ki tengah ki jong isu ngi I ka don ka jeng ye pher bak lebak na katai ka budan ha ka lenong ka bar pusan. Ti nginum ye phai din shu Syatai tilada pia smart pila ban puli ong bot bolong hakal nong ka bar pun riu ka don ka jing ya pher ti balik ya pher kumta kita kerkombu kerteng kini kita tengah ki jong isu kata te kalong ka bangim la ban yo ka juba kala ban long ba ya kitu ki bentah ki besya khamat jong kitab Genesis kala bendai ke jing bu jing kan mau jong ki long shua ki bakham shua bad ikani pade kadai ka jing yo pateng nak wi ka pateng sakwi ka pateng bad namar kala bu jing tho ni te hapor bla lumlang pade yakini ki jing tho baro kam shimdon ku ong hakini ki singi ki momenta kata ka editorial board kan ka ban check ya ka jing tuoj bet jong kini ki khana ti nak kata ka daw ngilap hang ni bakadan ka jing pher tin rei kini ki jing pher ni to ngin sim bet kum ba kidan hakani kalan nong ka balai phan riu nginum ong ba kanu ka badai bat kanu ka balai la dang ni nujor ba kalan nong ka ba ar pun riu nginum ni nujor kata ka jing pher namar wat ya ka kerteng jong kitu kinong kanan ki ba u isu usim tengah iki ha kalenong ka bar riu la ong da ka kerteng head henry hang ni kami ar kerteng ka wei ka de ka hit ka jat ben hit bat ka wei bede ka hip ti ngini ong kumno ngim don kentin da ka moi pat la sang bang sia pe be kum bakalong ha ka ni ka jing tho ka ba ar pat de kani ka para jong u nebayot ka balong ka khun u Ismael kani hni la ai kerteng ya ka da ka ba shimat henry hakitai ki lenong ka ba arpu phra ba de ka dei da ka wei pa de ka kerteng ti ya kata ngangit phi ki ba ya pen ki ba ya puli ko ba phin lap hi ya ka jing ya pher ten rei ngim don juba balei ba ki ya pher ngim la ban kam don kanu ka jing juba ka ba sha ya ba dei bat kani light satang la daki ong ba ki bobo jing tho ikini ki jing kan mau kin de ki bei pade ki bri ki bei pher ha ki pateng ki bei pher tang kata mo to hakani ka dekat ka ba ar hang tu haswa ban ha ka bei dei bat haswa ban kut ka tu ka dekat ka ba ar ha ka bei dei bat ka tu ka tengah ka ba ar ya ka ba hakani ka lenong ka balai riu la jer ka tengi ka da a holy bama la penon kam tu ka khun ka ana ka khun usebion ukinjahim da dengi pet ya kani ka badan hani ka kot ba khasi henry namar ba la shu translate bet kum tu naka khatin fareng kitu gi por kum sha ki english ka king james version ha ka bai dei bet kani ti namar ba shu kdo bet tang da ka kerteng ha ka fareng klam kdo hi lani shi ti hangi kum ki khasi imat namar ba ka khamsuk ingi ker kum keren dong khun junu khun jong kata ta khambet kata kar kom yethu khana ka jongi ker kum keren ka jongi mi khasi ti hang ni kami da kerteng ka a holi bama ta ka biang kata ka tengah ka jong u isu da poin tu pada ka khun ka ana ha ka jing sisa kat kum ka kom syong jong kani ka gender senrang ni kenthei ha ka tin Hebrew ana ka de ka kerteng jong u senrang ha ka kalau ka de kerteng jong senrang ti ka ahuli bama ka de ka khun jong u ana bat ka khun ksiu sibion u kenjahib
Ti long ita ide ibenta iba empoi perkhat ki por ki bikile ya ka translation. Ti wat kan ni ka jing penbet ke wat mai lu ya kan ni edition ke badian lu kelam kata kata. Ti nomor kala long dok long senam hangi ti nak benta jongi pada ki bai pet ya kan ni ka program Dorbin ha kan ni ka jing keren bat fi baridan bat kini ki bai pet lu kan kambai ni bingsim ta. Ahuli bama kadi ka kun jong u ana nang ta de ka kun kriu u sibion u penjahib. To kata ka long ka badan kami ni. Hakan ni ka episode ka banwan ngin yakni ka khaya u Eliphas. Dai. To ka Bashimat ka khaya u Reuel. Bat ka ahuli bama ka kha